Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nakamta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa% ka Jingïap. Pila ru ban apply da ka education loan. Haba jubab ya gijinkali na gilat patay kubor halor ka kaipot postmortem ya ka met utrophimous kong maulo uba Vivix MSP ka East Sales District uloong bala yo ya ka kaipot tangba kampat long pura. Haba jubab halor kini gijinkali ha ka kat santriu jelio arajar arpunrio uloong baka kaipot ka kdo bagidon kidak mong ha ka met utrophimous henry kita kidak mong kim shamladei kiba hado bo unda dukot mensim ne bo unda yap bat ki long non fatal. Ulaong bagi don ru ki Jingïap ya ki Tiar ki banap na Kpoh. Tile se ki la day kumbaong ba ubam yet Henry ki pulet ki dang up ya ka kaipot histopathological and toxicological. Dag ba benrap ba andala yo ya ki neki kaipot kin sa batay banya ya ki daw. Ulaong ba ki neki kaipot kinom slam shu hapo shitayo lani atayo badlale ya ki ne ha forensic lab ha Shillong. Kumban syukro bah ka Jingïap ka jing docket halor ka jing keno ba Trophimus uyap namar ka jing sha bom jing sha tiet hau rang ba snong bat ka Village Defense Party VDP penter ha ka met juga nyotere uyayong arja arpunrio ki bor magister ka pen ursla civil subdivision ki bor pulet bat ki doctor ha ka khat pratare ujemmang arja arpunrio ki la penlong ya ka spot postmortem hadien bala klong biang ya ka met yap jong u hadien sau post ngi bala tem. Haka jing pendap ya ka spot postmortem la wan ban saki do kpa jong Trophimus uba net no biwet kongs do kum unong ujor bat nong keno ba ka Jingïap ukun jong u ka day na ka te ka jing sha bom jing sha tet kumbala kam na ki we ki ba pen pau ba Trophimus upenyap yala de na ka babam yet haka met bola syara haki dekhot VDP hayeng dorbar ka snong penter. Ya kamat Trophimus la tap haka khandai tere uyayong araja arpunrio hadin shisngi bala keno penpoy ya kamat pasa jong u daki dekhot VDP kata haka step pratere uyayong araja arpunrio baka jing klong ya kamat jong u kadai namar ka jing don ka jing toket pat ka jing don kam banle postmortem. Latap ya kamat basa Trophimus hapadang ka jing perkhat baka Jingïap jong u kadai na ka jing penyap dalade yalade kata da ka bam ya ki yen Henry jan shipanai hadien lapau ka video ka bapen i ya ka jing sha bom jing sha tet basher khe ya weu brio bat uba net no biwait ula ujor ba uba sha bom uriu khun jong u bat shem baka Jingïap ukun jong u kadai na ka tai ka daw uba net no biwait ula ong baka step jong ka pratere ya yong arajar arpunrio ka khun jong u kala wan ya thu balawan ra e kamat yap Trophimus daki dekhot VDP bat habola lech pet ula lap baka dur khmat bat khliu khun jong u ka place nam la pentia klemsing khlie bat la shukalan da ushelia ba yong ka berni khaw bat halor met yapat da ka plastic do bilat lem ka juti Henry hakate ka por omdan ka sakhi ka babyang bat bun kimla ban ong la ka deshi sha bo Trophimus upenyap de la de da ka babam yet lane don da ki we pat ki daw Henry na ka jing pau ka video la bot pat da ka 0 FIR haka santare ujemmang araja arpunrio hasadar police station Shillong bat uba net no biwet ula shakhot hagi bor pulet ka pen ursla police station haka khandai tare ujemmang araja arpunrio ban sha shim statement bat hadien pat la klong ka met yap haka bala pendap ya ka spot postmortem ngila yo ka postmortem report Henry ka pat long pura ka report haka ba kala pau ba kidan ki dakmong hakamet jong u bakran Henry kita ki ka postmortem ka angba kita ki dak mong kimshin la dei kita ki ba pen hadu po un tukut kam sim jong un yak te kilong non fatal kita ti bidan ru ki Jingïap ki bekilap ki ni ki sharp ki ba nep ki objects ki badan Kpoh te lesi ki ade kumba ong kumbakila ang ba u ba mi kayet ni ti kala bande kata Henry gidang up mentai ka toxicology but ka pathological report hadin la yo kata ni laban patai ke ka daw jo ka Jingïap jo lanu sagin yo ta tari atai ka muslim shu masai sitio atio la binga hatu ngani report pile angnin pile sabar em ka di hamni ya forensic Shillong Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ye ka sharp plus F haka jingsom. Ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed ye ki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia.
Ka nutrition bakam bha, ka jingim bakam bha, pendon kam daki mar ba modern ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.